ke National People Youth Front NPYF Meghalaya apo ke jingalam working president uba Bajok Pingrop kilaleje kendu yo chief executive member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Shembor Lang Rinja bandawa banle AA persya ya ke office memorandum ke balapinmi daga Sarkar India ke baplilat banyoti ya uranium uba Bajok Pingrop ulong ba ke NPYF kala kentu ya CEM bentuklar ya ketika OM ban pindan kam ka bor jang ka kredit ka bahin riu jang ka riti sin char kari ban nagaliang CEM ula kular ban shim khaya ka ne ka kam ban unsan lum ya ka jingalang bat ki he officer ka KHADC ban shim ki sin jam ki badan kam ke NYPF kalapin pau baka Ministry of Environment, Forest and Climate Change kalapin mi ya ka office memorandum ban penlongshu ka public hearing ladadan kam banti ya ki marpo khando hapo ka part B atomic minerals but part D critical and strategic minerals jong ka mines and minerals development and regulation nakadiang jong ka NPYF Meghalaya State Union kadai halor kane ka office memorandum ka bami jong ka Ministry of Environment and Climate Change ka badai jong kane ka Impact Assessment Division te ngiawan ban ya krani CM bat ngila ai da ka memorandum shi ban shim khya ba ka union government bat ban use ya ka 6 schedule kum kata ka state ding ba ka para 12A B ka ba kum kini ki jaj an ki bawan po government of India kin long exempted through a presidential notification te ngila ai ka ni ka shiti sha I honorable CM jong ka Khasi Hills Autonomous District Council but nakaliang ka jong iru ilaong ban sa shimkhya ya ka ni ka kam ka ba dai ka ba kongsan na kamanta ka state ka jong I but kamtam yangi hapo ka ni ka Khasi Hills Autonomous District Council jurisdiction namar bangi tip hakipor bala rem katno naduk ki meit teman ki jongi ki seng balang paper ki lai persya ya kan ka dauba ka ba ka government of India ka chatmu na ki por banti uranium po ka state ka jongi ni ai kublaya barok ki blaya persya ki ba naduk menchua tengi ingat ba da ka jinga trai rengkat lang jong barok naduk jong ka NPYF ka state pat ka district council ngatrai ka government of India kan sengap ya kan ka jing pensengau ka jongi but immediately kan withdraw ya kan ka OM kamtam na po ki 6 schedule areas ka badai ki tribal areas ka bala itu kerpang ini hapo ka kernit bahriu jong ka constitution nakalian jong siam ikubur ba kadai ka mat ka balong kongsan but nakalian ka jong I laong ba ini discuss ba bat ki officers ki jong I halor ka ka mat but immediately in session kia ya kan ka bentah kan kami hapo ka pratarik jong bunai jong nu bunai ba mentahi ngatrai kat ba dangla ban dia keluar ya kan ka kam kata kanang ba ngin yo ya katakan ka exemption ya kan ka state ka jongi kan ka jingker ki lai kat banangla ban dia keluar kata kanang ba namta ka jalla ka jongi ngitip syai ba nakaliang jong ka sarkar ru kilaong mai nu ya kan ka subject Henry Palong teng-teng ka government of India without consultation ya ki states ka try ban bulldoze kani kalong very against ya ka democratic process jong ka ri ka jongi mo jong ka ri jongi barok koi ka ri India hi kum kini ki OM ki balong so crucial so important ki balong ban kta khamtam ki tribal land at least kila adai ban ya thir ya place hapo ka house hapo parliament swakin bakin pendi kum kini ki office memorandum ki bakong sanrai klem ka jingya debate hapo ka parliament kam ya debate ki state legislatures ba pher ki shupen mi kan ya te kamot kim khen kor kan ya hapo ki tribal rights ki jongi